Menta kesengi ka country utrik benai naiving arjar sao keseng Voice of the People Party kalayo biang ye kalat ban penlong biang session ye ke second convention lani kata ke General Council ke jongka ya kene ke jingalang la penlong halai kor kabadai ru ko office trekam jong keseng ha kene ke jingalang ha ke session ka banengkong layo ye ke report trekam jong keseng dodo bageseng kalastang ban trekam kata nado snem arjar arpaway ya ke report lawan ra do Dr. Ki AJ Sengkon ubadairu General Secretary jong keseng bat hadin kata layo apat saya ke report jingkhen jong ke jinglut ke jingsep ke jingyo jong keseng hakini ki licenem kibala deb bat yakani lawan ra do treasurer jong ke party uba cross par renta thiang hadin kata layo ru ya ke jing ai jingmut jong ki pajba ki bawan na ki constituency baper baru ha ke joko por ban penbe ya ki kam baduna hapo keseng ha ke session ka ba arpat layo ban jiet sai ki nongkit kam ki batmai bat yakani ke jing penyai la ai tino do ba airpeace rani ubalong kum uprotem chairman nakabanta ban jiet no yaki nongkit kam ki batmai ha ka jing jiet yaki nongkit kam batmai layo biang ban jiet do ju hi u president utau ba Arden Miller Besaimoj u Dr. Karachen kum Vice President jong ka party bat u Dr. Ki AJ Sengkon kum General Secretary jong ka seng kiwei pat ki kentup yau ba Chamber renca kum Joint Secretary u ba Dani Langsti u Finance Secretary bat u ba Grospar u balong Sajisian kum Treasurer jong ka seng yagi dikhot jong ka State Executive Committee pat lajiet khat arngut bat hakani ka ju hi ka sngi layo ban jiet yaki nongkit kam batmai jong ke youth wing uba marbot dekhar kumu president jong ke youth wing bat yaw samla Nathaniel Mauri kumu general secretary jong ke state youth wing jong ke party bat ya ka president bathamai jong ke women's wing dai kong Philitas em bat ya ka post general secretary insajet lingba ka state executive committee ai kublei ye pi baro ki thot ki dedicate jong ka party ki bon na keleng ki constituency shagani ka state convention Abala pelong ini convention ke job ke berhenti badru banai kublei ba saisian bila panpau kata ke jingsanya bangin dan peteng ya kani ka jingshakri ke jingi nagamta ka Jaitan Rew lingba ke Voice of the People Party te kublei shibon ya pi baro banginget ngenang etrei kambha kampenjanai nang ne shahmat bat ngenang kam penrang baru ya ke jimut ki jipakat aga jingat lenti ke jingi Dia so ban kerpat lang ikini baro ti office bearer berkini wan lang sini sejrong lalu i vice president general secretary joint secretary finance secretary nang taru i treasurer spokesperson sowa ban song lang sini but kumjuru kini ki hot ki bedon hungi ki hot juga executive committee kini wan lang sini sejrong kini song lang hungi te Kumbala pensno ba harin ba Philippine scam yengi Nagaland ka party kum ginongalam juga party angin sa nilapet ru ba kaladon kam bandang kop lani bandang pendung susu i dikot naki district ki ba pair ba kum ginongalam nilapet perman bha hagajinga lenti kajngi ki bang ibit ban pendung kum dikot jong ka State Executive Committee de bat ru hagani ka convention ka balada ngila nominate ru nagani ka committee yaki wing kabamot ya ke youth wing bat ya ka women's wing de namara ka jinya linti jong gini ki like ki snem ngim pala ban penuan durpha yakini ki artli ki wing the youth wing but women's wing te nila smudai haga jimperkhat ke jungi hi ba hagani ka kinti ke pamata nanta ka sni hi ngin nominate yaki youth wing president secretary nanto kin sakhat pat yaki youth naki constituency prepare bangini ban pen scam ya ka youth wing body jong ka party ke jingi ban dan shibon ki kam ki ba ka youth wing ke deven le shibon ke ki bangi la hapan shu pentulun ni ki kam hakini ki like ki snem nanta na kaleng women's wing ru ni tua ban nominate hakani ka for president secretary badru baki kinyo ban convene pat ye ki
women's member jungi neki constituency bapher ban yo ye ka body ka balong pura te kaniru kala kerki namar nginumna pat bandang ban thot pat sakawi ke jingalang te mentahi kom ki nangelam ngilayo bania perkhat lupa hakini ki sni bladap kumno banang penklain ya kani ya ka party ki jingi lingba kini ki wing te bat mentahi ngasno kadai ka por bangin ya shim ni kani ka rai bangin nominate ya kini ki youth wing bat ya ka women's wing kita ka party ka lapet ka bishar kiban shimti pat ban organize ya ka youth wing juga party bat ya ka women's wing juga party makini kidong kitanat kibadan kam nanta ngira donru ka jing perkhat ban kampen janai shusu ya ka media cell apo ka jingram jing Dr. Batskem bat ya ka tangin session meeting no shen kumno ban penjanai ya ka cell bat ru ya ka legal cell kalau ka badan kam ha tingi srotanat ba hatali ka party jingi mita kelas dang don katu kani ki noe sai an kiba larangila ban pentri kam bahaya ka legal cell kalau ka jingker hu ya ki nonggersham ki khamtam ki nongdog ki bidei pa ki kam an namar kumpa kalong hagini ki sni ka jing rem jogador mo banyo ya ki no sai an ka ta shisha ki briu ki bedok ki bekerdo bat khamtam ki bamtit e shapang ka an te nagaleng ka junga ku president agani ka por ringkat ka jinga sotho lang jong kini ki nangelam ki bidan ni kapor ni snodei ban nominate ya u samlarang ba mo u ba pau bah kani ka jaka ka ji ban long u president juga youth wing ringkat bat weu samla o ba don ga jing kli aga jing pentlo ni kam bo no ko secretary jong ga youth wing bat kini ken sedang apo ga jing pe ga jing kli juga party ban lun ban lang ye ki samla no persan ji ni ki constituency bro ban penwandur ye ga youth wing ha ka parti ke ji baragani ke jilla ke ji bro koi tikini ki long ki kerteng gi bangi ko ban pensno bat kerpat ya kini ki bangin pensno ba pin yeng na ka jaka ka ba bidon khana ba ki babon ki thot ki delegates ke ni batu ba pin shimti ya kata ka kam nang ni smart kumno ban penklain ya ke youth wing ha ka parti ke ji te ka kerteng jo ni samla rang ba kolong samla marbot dhar te so ba ben yeng kum president uba ka parti ka nominate jong ka youth wing nang ni smart but te